Nga ai khublei ïa phi ki paralok rawan baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel Nalali Entertainment. Te paralok rawan, nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei sha kane ka channel. Bad nga kyrmen skhem ba phi don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah da ka jingsumar ïeit U Trai uba na jrong tam. Te paralok rawan, kumba shu pynkynmaw ba ha ka 20 tarik bnai ba 6, 2026, dang shu dep ban pynïalehkai ïa ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Manai Rangsken. Te mynta sa shisien pat paralok rawan, yn sa pynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Manai Rangsken ha ka 11 tarik bnai ba 7, 2026. Te paralok rawan, khlem da pynslem mynta to ngin ïa peit ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha kaba yn sa pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha yn dei i Bah K. Lyngkhoi, Bah A. Ïawphniaw lane u Bah Sroi ryngkat bad ki paralok ki jong ki. Ka jaka ka dei hangtei hapoh Manai Rangsken, ha ka pung jong i Bah K. Lyngkhoi, kaba hap hapoh jong ka East Khasi Hills District. Ka tarik ka dei ka 11 tarik bnai ba 7, 2026. Bad ka por sdang khwai ka dei naduh ka por 9:15 baje mynstep bad yn sa pynkut ha ka por 4 baje janmiet. Bad ka dur ka tiket khwai pat ka long 1500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te uban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong na kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Manai Rangsken, un ïoh da ka song pisa kaba long haduh 10 lak tyngka. Bad na ka prize kaba ar ka long 3 lak, na ka prize kaba lai 2 lak, na ka prize kaba saw 1 lak, na ka prize kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, na kaba khyndai 1 lak, na kaba 10 1 lak, na kaba 11 1 lak, na kaba 12 1 lak, kaba 13 1 lak, kaba 14 1 lak, kaba 15 1 lak. Bad na ka prize number kaba khathynriew ka long 30,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok rawan ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te mynta paralok ngin ïa leit sha ki consolation prize. Te paralok rawan, ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 20. Te naduh ka number kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, ter ter haduh kaba 20 ka long 5,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize naduh ka number 1 haduh kaba kut jong ka number kaba 20. Te nalor kine ki consolation prize paralok rawan ka dang don sa ka lucky draw. Te hashwa ba ngin sa leit sha ka lucky draw paralok rawan, to ngin ïa shah shkor shuwa khyndiat ïa kine ki mat kiba donkam ha kaba phi dei ban tip bha ïa kine. Yn phah khwai ha baroh hynriew tylli ki pung bad yn sam shuwa da u temporary sticker ha ka 10 tarik bnai ba 7, 2026 ha ka por 11 shiteng mynstep. Bad yn ai por 1 kynta ba phin weng noh ïa u temporary sticker. Bad lada ki paralok rawan ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai na ka liang jong ki nongpynïaid, kin sam noh marshiteng ïa ka bai tiket bad ka jingkhwai kan long kaba khlem prize. Bad yn ym shah satia ïa ki briew kiba nabar ban wan die ja, ban wan die sha, die kwai, die soh, die biri, sikret, ki mar pynbuaid bad kiwei kiwei khlem da ïoh ka jingbit. Hynrei yn shah tang ïa ki nongdie wieh, die khñiang bad die ïa ki tiar khwai. Bad na ka bynta ki nongdie jingdie te sngewbha sa phone ha une u number phone lada phi kwah ban shong dukan lane ban die jingdie. 70852949122. Te na ka bynta ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te sngewbha sa wan ha katei ka tarik ba la buh, ka 11 tarik bnai ba 7, ban ïashim bynta na ka lucky draw hangtei hapoh Manai Rangsken. Te uban ïoh ïa ka first prize na kane ka lucky draw ka long da ka brand new Thar Roxx 5 door top model. Hynrei paralok, ngin thied tiket lucky draw, lada phim treh ïa kane ka brand new Thar Roxx, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long haduh 21 lak tyngka. Te paralok, nongthied tiket lucky draw, sa pyrkhat ma phi ha katei ka sngi kumno phin rah bad kumno phin leh, la phin rah da kane ka kali brand new Thar Roxx lane phin rah da ka song pisa kaba long haduh 21 lak tyngka. Sa pyrkhat ma phi bad sa rai ma phi paralok kumno phin leh ha katei ka sngi. Bad na ka prize kaba ar na kane ka lucky draw ka long da ka brand new Celerio. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new Celerio, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long haduh 5,50,000 tyngka. Te paralok, nongthied tiket lucky draw baroh, te sa pyrkhat ma phi ha katei ka sngi kumno phin leh, la phin rah da kane ka kali lane phin rah da ka song pisa kaba long haduh 5,50,000 tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok ha katei ka sngi kumno phin leh. Bad na ka prize kaba lai da ka brand new Alto K10. Hynrei lada phim treh ban rah ïa kane ka kali Alto K10, phi lah ban shim da ka pisa kaba long 3,50,000 tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok kumno phin leh, kumno phin rai ha katei ka sngi, la phin rah beit da kane ka kali thymmai Alto K10 lane phin rah da ka pisa kaba long 3,50,000 tyngka. Bad na ka prize kaba saw ka long da ka brand new scooty. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new scooty, phi lah ban shim da ka pisa kaba long haduh 1,10,000 tyngka. Bad na ka prize number kaba san ruh kumjuh ka long da ka brand new scooty lane da ka pisa kaba long 1,05,000 tyngka. Te kane ruh paralok sa pyrkhat ma phi kumno phin leh kumno phin rai ha katei ka sngi. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 250 shi tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket lucky draw phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Bad yn theh dohkha thymmai 2 ton ha ka 30 tarik bnai ba 6 2026 ha ka por mynstep. Bad yn don ki nongdiewieh bad ki nongdiekhñiang ha katei ka sngi. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Bad ym shah ban pynshai jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad lada phi don kano kano ka jingkylli ha ka jingbymshai ka jong phi, te sngewbha sa phone ha kine ki nambar phone kiba la ai harum, khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai. Lada phi dang dei kiba thymmai sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.